ngej ba phi ya itu bha ya uni so namar udon keleng sodong ya gari khasi jantia bat ya uni so ngiju yo ha ubnai april bat ha ubnai me bat kibriu ya une kismat bha ban pedem asyar lane ban subam kumto kumbabam pengat ha kapor basit te ubang bha une uswa te pech hangne ngaru ngadon ya une uswa bat ya kane gading hangne hakper kabadang sop ha te pech ki bun bha ki don ki bal asau ki don ki ba dang jerngam te kini ki bal asau lada phibam ki long thiang bat kini ki ba dang jerngam ki long jeu bat ngani thu phi une uswa ulong bakoror bha om dei tangban gin subam so pade masyar nrei ngila ru ban sna dawai na une u so phi ya une so baro ngingej ba phi ya khot u so phi te ngani thu phi ba na une so ngila ru ban sna bun jaj ki dawai kawai ka dawai ka ba nga la ban sna na une so kalong ka dawai mau hauk sang bat haba ni don mau hauk sang ani thu phi kalong ka ba e ba ban pen mi namar une umau hauk sang umla ban mi kumba mi umau hauk lai kumta gidon kam ya ka dawai ka bala ban supen umbek hang hauk sang ba usyong te kini ka dawai ka banga sna na une usopi kay rapan pen ya umau badan hauk sang tang ba ngani thu phi une usopi umla ban yarap chispa na ka chispa persen rekat to kat ne ula ban yarap ban pen ya umau hauk sang tenga snaru na une usopi ban pen koch ya umau hauk sang bat nang don ru su sakiwei pat ki kenjakan bat bangi haban sna na benta umau hauk sang idon ru kum ki jermi ki ding ki kenjakan siang kumta ter ki bun jaj bangi haban sna na benta kadawai umau hauk sang te ngasna ya kadawai mau hauk sang bat kani kadawai ka bang ngasna ha ka ngasna na benta kini ki badon mau hauk sang ani thu phi lada phidi khatokat ne umau ula ban no hauk sang bat ula ban ja no haba phi pha lek le scanning pin siamba umau don syu bat ula ja balai namar ba kadawai ka ba phi de kala ban supen umbek ya umau hauk sang te lada phi kwa ban tip company ban kli jeng kli yanga so bahasa kli ha ko komen bat lada phi kwa ban tip ya ga jaka ka banga ai dawai ru phila ban supun yanga hau nomor jonga bangan sabu ha kaneka haga description pin sayu i lani phila ban su sngap bangan ong menta ya nomor jonga nriu khnai not khnai rusau ar nyeu lai nyeu nriu khnai not khnai rusau ar nyeu lai nyeu so bahasa phun hau ne nomor lada phi kwa ban tip ya ga jaka ka banga ai dawai ngani thu phi ka wei ga don hang tai ha slong bat ka wei ga don hang ne ha yeu nong stoin te tangkat ne ngangej ba phi ya snyeu thu khublai sibun